Ka umdi basnyam bat penjasliang. Nohprah Premium Meghalaya. Ipediang subhai pi baro syaga bati CTV rengkat bat kimat jongani ke janmet kashi tarik Nohprah arajar arpusan kimat Khubor na ke Jylla. Kumshi benta jong ka jingrakhi ya ka World AIDS Day ke badai hina ke sengi kashi tarik Nohprah ka Meghalaya AIDS Control Society kalapan long da ke jingyalang hanong ba Shillong. Menteri ke koi ke kia jong sorkar Jylla ba wailat miki Jylla kumukongsan ulaya tu ba ke sorkar kan sedang ya ke mission ka basan snem da ke babu bun teli jaka ban le tes Kylleng ke Jylla bat ke sorkar Jylla kan mang pisa kumba arpusan klor tingkat tam na gebenta gijaka sumar bat gijaka ban tes ya kibriu kiba subaya ladi ba kilangat hau kenang jingpang HIV. Uba Olan Sing Sun MLA, baru ba Idlebert Nongrum MLA. Kilaong ba kisamla kim day ban le rain neshep tiang lada ki don ka jing artatien ha garukom im jongki khnang bakindup la ban yadaru ya ka jing im jongki weipat na ka jing pensapreng yo knyang jingpang HIV kumta ki day ban lech shagijaka ajing sumar namar ba sorkar kala penbiang ya ki jaka le tes ha ki bat ki jaka ajing sumar ba per ha Kylleng ke Jylla. UMLA ke North Shillong constituency ba Idlebert Nongrum laong bahaduk mentahi udang shimyaladi ba udang dehi UMLA bapura jong ka Voice of the People Party watla ka party dang kendiat benai kala sospan yu kumudkot jong ka party hadien ka election MDC kebalalong harilum kasi bat harilum jaintia. Kajing yakan at kalami hapdeng kipait ba ki basyong basa hak shnong Maikuli Ribhoi District bad kipait ba ki basa hak Khubor ke Jylla Assam. Tang nakadaw baki don ki runar na ke Jylla Assam ki bala pendam ya ki jingtho hau mau tablet jong ke skim Menrega hak shnong Maikuli bala tho ya ki kampen roy bala the dak sorkar Meghalaya. Halor gani Deputy Commissioner jong ke Ribhoi District u Abhilash Barwalang ulaya tu ba uladep yakran bat Deputy Commissioner jongga Kamrup District ban shim kia lem halor kani ka kam khnang ban penne pensa ya ka shongsuk shongsain ha Khubor ka National Highway Demand Committee Southwest Khasi District hapo ka jingyalam jongoba kenpam v Karlendok kumu chairman kalapan pau ya ka jing sngo lengo ka pakraw halor ka jing bom jubab bat ka jing ngap menti jong Deputy Chief Minister badai pek ya katanat PWD uba Preston Tensong wat lagani ka kenhon kalabu appointment ban ya kendo ya u la arsen arwat ban ya kren bat ya mir jing mot halor ka jing angnot jong ki pait ba ka district menta lada ki post nem ban yo ya ka surok ba National Highway nado lat maureng mau kerwat ranikor kumta kani ka komiti kala shim ya karai ban legbo appointment biang sasisien bat lada patiau kin hab ban shimno dakawai pat kasenjang u Deputy Commissioner jong Ribhoi District ubadairu u District Collector ulapan bana ba sorkar Jylla kan sa shim jaka ban penhe ya ka surak ka penyeso ya ka surak ba ha umroi madan shadu Shillong Airport ula ongru balada gi pait ba gi temu bantai ya ki no gi jingtai ki dei banda pentip banda panjing bet shwa naga office jong Deputy Commissioner Menteri ka koi ka kia jong ka sorkar Jylla uba wailat miki Jylla ula ong ba sorkar kala shim kia bha ya ka jing mensau jong ki arngut ki samla puli ka skul ba North Eastern Hill University ki ba syak tanra ha kali maruti ka bala nyak dau security guard hajan ka gate 2 jong ka skul ba nihu uba Jylla ulaya turu ba daladi ula tokit penia nakibor penia jong ka Nazareth Hospital kaba kini ki arngut ki samla ki dang don menta hapdeng ke jingsya sumar
Kakasi Students Union Laban Circle kalaraki ya jingdap live house nem nado balaseng house nem kat kandai spa kandai pusan dagaba penkup buram ya samla puli giba pas pa ki kerdan puli beper nado ka secondary school leaving certificate hado ka kerdan PhD daga Might Sheprang Excellence Award 2025 bat kentupru ya ki samla gibala yo khusnam haki rensan ya lekai sport Chairman jang North East Students Organization ubak Samuel Jylla habakren hagani ke jing yalang dap live house nam jang KSU Laban Circle kum usembot kongsan ulapan pau ya ke jing snow diau bala bon teli kisnem ka jai berneu khasi kam shim ladon shu bepas ya ki civil service exams bala pelong da sarkar India Presiden ka Seng Khasi Students Union usamla Lambok Starwell Marngar ulakan thok ting ya ke sarkar Jylla da ke baong ba ka juk ke sarkar ke beben ngobha ka juk ke ba sempat ya lagi jong ki parari ka jing thok jong presiden ka KSU kalong halor ka jing penlong jong ke sarkar Jylla ya ke tamasa cherry blossom dangshen ban pen ngobang ya ki samla ki basyat mesti hamadan polo batang hapok hendiat sngi la sakipat ya ke jingjau umat jong ki long keme hakhandai la ki pai ba nong shong shnong jong ki santali ki shnong ki badan hagathan mountain rong ka ba jingai tang ko man riu kilometer na riangdo CNRD block ha motion road civil subdivision barok syakata kila mat ya ke jing so sat namar ka jing bomdon ya ke surok ka babaha nrei ka badang khoro khoram mentaka kenti ki pai ba nong shong shnong jong kini ki santali ki shnong kila dap da ke jingkemen bat ke jing pomot pamat hadin ba ke sarkar kalamang pisaban shna ya ke surok hakaba ke jing treiru kala sedang menyat syachat kumta kum ka dak ban ai jing sungu yau MLA ki pai ba jong ki san shnong kila pun kup buram yau ba Methodius Dekar ha ke jing yalang ka balalong ha ke shnong lom deng song ban pun urlong ya ke jing treilang hapadang ki arkanon ka alter re-innovations na ka Jylla Assam kalaya soy ya ka soskular ya sungtu jungmut bat ka kersiu penroy agro farming development organization na ka Jylla Meghalaya ban penmi ya ka jingbam siar bat jingbam sniang ki babaha lengba kani ka jing treilang kini ki arteli ki kenhon kin sapenmi ya ka jingbam jong ki merat bam do ki babaha ki balak ban yarap ya ki nongrap Daki spangut ki khasi ki basyong basa anong ba Bengaluru. Nado ki samla puli bat kumjo ru ki bala trei lakta hangti. Kilaya kenduk lang ha ka New Trap Cultural Meet Arjar Arpusan ka balalong ha St. Paul's College Bengaluru. Kapang pedeng jongka kalong sarong yala ka themmei. Ukongsan udai Presiden Barim jongka KSU ba poleng do kat bau sembut kongsan pat udai Education Secretary jongka KSU sengkme usamla penkemen lang sanmet harengkat kejing dan lang Legal Affairs Secretary usamla James Hitler mau pniang haga juga sengi lapen scam ru yakin nongkit kambat mai ka KSU Bengaluru unit bat ka KSU Mangaluru unit da usamla Penkemen lang Sanmet Education Secretary ka KSU Sengkme. Mentanya pai Syakimat Khubor na kelengkari. Menteri rang ba do jongkari Narendra Modi ulaong hagas ngin kong ba kam day bandon kano ka drama hapo kayeng dorbar bat ula banjur baga jing yater yatai ka day ban long ka ba tau ya ki policy ka ba ya la ni ya perta slogan hapo kayeng dorbar. Lampang jongka Lok Sabha Om Birla hagasingin kong lapan pau ya ke jingkerman babaro ki dekat jongka parlimen kin no ya usen yang benhei badan jingmut ban pen klan ya ke lariti jongka sensar bat ban penlong ru ya ke dorbar tlang ke basaiso ke dorbar tlang jongka parlimen kala sedang hagasingin kong bat kan kut haduk ka kat kendai tarik Nohprah arjar arfsan Vice President Badang Syajit Thamai CP Radhakrishnan ula shimti kum speaker badu chairperson jangka Rajya Sabha hadin balas dang ke dorbar telang jangka parlimen.
hak bai dei bat ka jingpen betai bom hajan ka Red Fort ha Delhi ka National Investigation Agency hak sngin kong kala penlong ya ka jingkan ra ki pratali ki jaka ha Jammu and Kashmir unong sya keno uba hakmat ban le ken sleng ya ka wei samla kan thei kat ba kadang le jing le da ka wei ka kalipai ba ha Kolkata ha ka teo bladam udairu badon keti ha ka jingthak pisa ya ki bungut ki breu laong ki pulit hadien bakila penlong ya ka jingtok ket unong yalam kalyang persya ha Lok Sabha Rahul Gandhi ha ka singin kong ula ai khublei ya ki pai ba jong ka Jylla Nagaland ka balaraki ya ka singi yo Jylla bapura bat ongru ba ki lom ba itanat jong ka Jylla ka jing rius pa ha ka jing don jong ka jing thau ba im bat ki culture ba im kila yarap shibun ya ka jinglong ba kerpang jong ka ri India mentang ni pai syakimat Khubor nak leng diri ka Pyrthei kendiat sengi hadin ka jingya keren bat u presiden ka Venezuela u Nicolas Maduro nakaliang jong presiden ka United States u Donald Trump ula nang penjur syu ya ka jingkeren persya ya ka ri Venezuela daga ba penbena ba lakhang ya ka hau ka ba aidak bakala pandon ka jingya pen ibor dak sipai nalor sun u presiden jong ka ri Ukraine u Vladimir Zelensky ula tung ya u Rustam Umerov kum u klido batmai jongka kenhon ke Ukraine banya shimenta ha ka jingya keren yesuk ha pedang ke Amerika bat ke Russia ongkilat patai Khubor jonggani gari u Kim Jong Un u balong u nongyalam jong North Korea ula lek ye shimenta ha ka jing rakhi ka jing da propose nem ka jing seng ya katanat sipai sun jonggani gari daga baong ba sarkar kan sapen biang ya ki tiar batmai naga bentak sipai u Presiden Jangkari South Africa u Cyril Ramaphosa ulaong bakane kari kan yai don benta pura hagikam jangka G20 wadah pedeng kajing kan art pedang shen bat kari Amerika kabalong kan nong pediang ya kajing yalang jangka G20 House number 1 wei khuna ula yam bat kat tukan ingut ki wei pat kila mensaujur ha Balochistan hadin bagi sipai kari Pakistan kila ther bom ya ki riu pat ba ki bom don tiar yele ha Kesh district ongka seng ba paukmat banyada ya ka hok long brio mon brio ha kesingin kong ya ka kenhun ke bakhaddo jong ki shispa sangut kinong India ki basakut ha kari Sri Lanka ka ba la shakta ha ka eryong detwa lapan kenria bat wan yalam no yaki shalakari hak singin kong lapan bena ka Indian Mission to Colombo u menteri rangba do jongkari Israel Benjamin Netanyahu laiti ya ka jingkerpat bapamap show President Isaac Herzog kani ka dolar ka kentup ya ka jingkerpat no nong ya site anjong u Netanyahu u Ahmed Haddad bat ka shiti balasoy do Netanyahu ongkilat patai Khubor jongkani kari hak singin play kumbasangut ki brio kila yap bat shpongut ki wei pat kila mansau ha ka jing sya senret kuli ha ka por baki long yeng kidang yalum lang ha ka nong ba Stockton jong ka Jylla California la ya thu kilat pathai Khubor jong ka time kito kilong kimat kublai